Kublai pi baro sasisian gi pijang subhai pi syakane ke program ke kenta ki samla kablawana shapi da ke Don Bosco Media Network. Kene ke program ke one live nang ne na studio jongka Don Bosco Media Network. Pila ban bu ya kijing keli kijing ai men sim jopi pa kijing keshan jopi ha kene ka YouTube channel. Bakum juru pila ban pet na kalilang ki cable number aspa nyaw kendai. Sementara ni hakani kerensan ni don bat isamla Sharon Canary ibadai iwe na ki nong draw bala jutip ha kum ha Instagram account jing kum I Shillong live wedding painter iju don menta bah kamtam ban draw ban penwandur bah kamtam ki sngi kerpang kum ki sngi tho long ru kum ki jing ai subhai ki nong ya tho bakin yo ya ka jing kemen jongki ha ka to kasni lingba ki jing draw ki jing penwandur jong I samla Sharon Canary. Hai. Kublai bun samla Sharon Canary bafila pelapa kanang-kanang cakani ke program bapinyo ban sam lem jaka jing ya lenti jongpi ha ka bedi bakani ka sap ka pong ka bapidal. Te shwa bangin ya chakmat baka jing ya peliu jungmut jungi ngin ya hindiat I video link kot chapangka jing ya lenti jongpi. Sharon Canary nadu be idang det ijudan ya kane ka jung sutanat hakaliang jong ka jing draw la ka long ka painting ne ka drawing ba ijudan ru ka jing trang ba ilong kum iwe ne ki artist anda ilahia but they ha ka por ba ila don benta ha ka we na ka competition ka bala penyat da ka St Anthony's College ha ki ba ki don ya kane ka tamasa ile kemen jong ka college week ha ka ba ila yo ban inyasimenta hakawe ka face painting competition ba ila long iwe na nadu kata ka jing job jing iya competition ka pelong yi ba inang ya ba inang ya beteng ya ka jing sutna kaliang jong ka painting but ila judon ru ya ki ideas ki jingmut leni ki design ke ba jipun wandu long haki jansam pat kum juru iju stanadru ban draw yakini ki jing draw kan draw ibala ila judan bentaru haki we pat ki jaka kum haki cafe leni haki gym ya ka bamentaru I long iwe na ki live wedding painter ibala ju don benta bantrekam haki babun teli ki program nadu usnam arhaja apulai hadu arhaja apusau Kito kidi tang ki jing pin I lingkot jong I sepang ka jing ya lenti jong I samla Sharon ande ki bakambun ki jing ya thu shai ki jing batai punya halo kene ka kam painting ki jing draw jong I in sa batai shah kene ka bensan Beli sibum yang sasisian samla Sharon bepla-pla por banyawan sebentar bat ngi kene ka program te shwa bangin ya sakmat bakita ki jing ya keli kambnya halo ki jat style yu bapishedro ki eki jik tanat jo pi te long pin batai khamsha ke e ka ba belong ya pi ba pins ngo tanat ya kane ka kam dro dadu ba pidang det hadu ka pamen Habaning kong kublai sibun bafilai ailat yang harus ma ban pai hakane ka jaka kalong jo amen sim sayangi kum ki local artist syu ang nama te kai ka ba pelong yang abangan smart siang na bandra ban sengot na bandra ka den na rum sedang red ngasit ke ma ban pet kini ki cartoons ki animation kum dreamworks na ba pelat na skala na ki jaka nong we kum sa America ai ma ki dapen ki animation ka masa per bangai I pedang red ka kang kane animation movie Kung Fu Panda te ki kum kita ki jak ki animated studio ka papelong yang ban internet kini ki jing draw bang aku ban pursue ya kajing pas ni ban persang ban draw kum ba draw kini ki animators ma ba hadin kan nang migi snam ngas ngau kum ba kani kalong kum kai ka bang astunat ban le ta kadi kai bang astunat ban le tambah kan nang he ki snam pa ngas ngau tho ba ka khiama ban wat ban nong jing pas ni ban long painter kadai hi ka ba ban
duk mensi mengi chani siapa tahan jaka jongi kam don ka support socially mah naki brio na sabar kam don ka support haka jo ka bentaru ladangi ong banlong ki pintas hakan rukom ngin besaya ki ya kayeng kasam la shala si sima kadon ka igum kata ka jing kya hapo kadonot ka jonga ken dadin pad kanami kisingi porpat kat banang puli ngakan mau ba haman ki kopi ki pangayo ngasi draw bet ngadraw ki pelok jonga ngadraw ki nang hikai ngadraw kai ki but kam i re nga kan ka jing stunat ban draw kan but kat nang he nga ka mau ban kong tam ai men cme nya jonga nya do jonga yong hana i banga draw hapo ki ken draw jong la jong ti ai men cme nga yong ani pinang bendra shims draw lam ya kaneka jansam jonga ma ngan ai pi kawai ka jansam ngan pet pinang ni am hang tu ngala sngo panik ngala long atatien banga ong hamen sim kanila dia ngong ni tep ngan lan yam ma teh din pa marsen persang bendra kata ila itu na ando kata yang shim draw santeli bangin ngan sadie mai kini hapo kadukan ngejanga nang tu nga persang bendra santeli ki jansam bat hang tu ngayo mesti madu kata na marbi yang baki itenat ma ki jing draw ki jong pi persang ban wahat lat linti ba pin beteng bet kanya tenar nang ta nga halap bila dia bang stenat bi bendra kan nang tu kan nga sedang ka journey jonga ma kalintia jonga tiga ka bamantaro long pimdi et mo fi pimdi ba shu imbitana kaneka jingdro pi don sikibe ki kam ke ba pi tre pi don menta te hakano kadur pat pi adjust pi pinbyang ya ka pojo pi haka liang jong jingdro ne ki ki jat kam ki pa pi don menta hakapor bangas dang ro bandro kade hakapor bangalit class ma te hakapor bangalit class nga kama ki fad na mga list ke kelas haki hapo sentiments but sentence nga kama ki fathers kidup ai assignment yang ima hikai mencuai father jobi yang hidup ai assignment yang haka jo kapor nga ban peni kini jan sam ki bangayo na ki brio na makilas dang ban i ka kam janga te haka tu nado tu kapor bas dang he ngalas dang ban juggle ya ka time marsen lit kelas nga aldan ha kelas depo he ngan persang pendam ya ka kam college hadin pat kan no por balan nga persang mandro teng ki klien ki jangar ki sngot ho ma na ki dang ba ngi sngot ho fle class ngi sto ba fin sa slam le shim ka por teng ki ordo ki benai ro ki sngot ho ma banga ai ngo i blai shai ka tabi ki sngot ho but hadu mentaru la trai mentang adi nong hikai but ha ka jupor nga kamen banga yo kan ka kam jing shisha na marba why school lai baje the awai school lai baje ngayo alat ban da paisieng ban prepare ki classes ru haju ko por ban ai por ya kan ka kam ma baga kajing first ne ngo jonga te ha kata ru kam ngala ban jagal ka timing hi ka timing long ka hap siap ban ayu hinala dia kan mo ka effort jong fi ka hindi siap ban shit lang nang ni nang tai por alang ba shit tiping ifi na pden jo kene klan ashwa ka to ka live mo ka ba pile nga iru pile bon ki jansam ki customize designs te kito ki designs baro ha kanu ka do fi jupun one dollar ki designs of fi jupit to na len fi ha kanu ka do fi le research na ki designs dan ningkong te haba ya day bat ki jansam ningkong ngadup keli bi shai ki client piko ayo makiru bunsin kidup ang baik ngimtem tambale ka bi tenat ki sidang baik kum tata tengah bersang menuat inspiration syang na kamariang bunsin hide na mariang ki sentiu lane ki merat lane ki let's say yo de ki pets hayeng dan sisin kawai ka sin ni bi we ki client jong ayong hanang ngabas kso ba ngamte ba kanu rukam pin penuandor tamba airong do ukso hapo ka jansam jonga ilang kumta ngalaw syunga aso sayang hatu ka pa ngong hakanu rukam ken ngan penuandor do ukso haka jan dadin pala perkhan ngabun singa simlin ma ban duai sho ban leta tama try ai jing start yang ngam so tu start hakanu rukam sunang su penuandor gumna nga aslo be hakanu rukam ngan ai do ukso ma kamau bang asmudor hadin pang kamau i basket kami nahi ba fi bu ne mia ang syo kan pin ada i basket ba ikso red
so kun hang ta basket bang apin lai teli kita hang ta jan sam ba marsni I la ong bai ani ka di mga ko akum ni mga nga comment ken nga kamtam dai I beki customer ki comment adap do jing comment ta danga deliver kini ki ai danga pun sing inspiration ka dai pe na ka surrounding ka jonga pun sen kajing pitu jo fi observation mo kajing pitu jo fi keleng ha te kum ki epat ki jat medium lende ki teknik ve ju pun fi ju stanat lende fi ju pun dan kam ha bai dei ba kan ka jindro jo fi ha ka bai dei ba ka medium ngala persang lut baro jat ngathrai ngala persang watercolor menshwaning kong do I may pa menshang ka ma ki itip pencil crayon chengi kama bangam stanat bandro de kita ki oil pastels de kat nami islam ngumtu nga ang ta sepa pentit crayon mo nga kama mabas bah bandro de crayon hadien pat nga I badan ki watercolor nga kama sa bah nga pelang pisah tang mentit de ki watercolor de na istingka artingka bi pa I ashit ay nga balik sa school nga kama nga pelang itu istingka artingka tang manyo bentit ta watercolor mga itanat pula pin watercolor nga persang watercolor ru am stanat ra dekat nang mi gisnipat nga persang ka acrylic marsin persang acrylic pat kata ka medium ngas ngutunat bay kata ka medium na marba marsin pin kalong shy ba karong very bright but karakhyang kloy ba so ka method jangan menta bang astunat ka dei ben pin in a realistic way but the acrylic medium ba apa sang ka oil ru tama ka oil ngam stunat tan ka oil de ka simpor de kitayo ban berkhyang ta dengan astunat ba ka acrylic te kum ki epat ki jat style ka ba appreciate pi stonat ban penwandur ki art style no ki art style when it comes to art style te mastunat ba ban pen realism but nga mix ru hi ka ju ko por ya ka abstract to kalong in a way along kum ba pen abstract realism namar ba nga along kum ba mix imagination but reality te some dan ki original painting ki bangalale buon bangale original painting tam ki dan ki original painting ki bangale banga mix ben ya ka imagination jonga ba ke ka ba shisha the abstract realism man chu ang na kata de ka style ko jonga ba fi stanat hadu mentah tini kini ki jing draw barong if bu ni ki jing draw ki pila draw la panondur ti ki epat ki team ni ki message ki ba pijuban ra ha ka at jopi nakaliang jopi naka team nga kamasa pa banga way na ka original painting nga bangale nga kwa ban convey ya ka jing sngo naka emotion ka ba ka brio ka ba sakut ha ka ro ba din nang takat nang mi kanami kisi kanami kipor ka persyang ban pelailot jala dia taka kitch taka tadi ka we naka kanja emotion ka bang akwa bahaban convey kale kadek ik bagi sngaw na po ta kam dade ka jing sngaw si ngan pin bet ya ka team gre dade ka ik ba crunch phang jing ye ngan pin bet hakarong saw dade ka ik ba crunch phang jing kemen ngan bu ki elements jong nature ka tadi ba green ba blue ikum kita kata rukom tang ba when it comes to things graffiti ngale ka way fi imentan to ka jing draw kan ro na mural painting katu ka ba rong blue ka badan ka kerteng batok balta ka ketien balta kamut ba pinong like lut badan freedom ta ka masa ka por bay when ni client ong nga ban le ka to graffiti kada ka commission work yung ngako ba fin pin something ba crunch pangajing na luat yung ta tanga ang hakanuro ka ma te maihi idea nga yung pet kanika ketien balta ma ka ngako pin something belong inspired ya kan ya tanga ta tanga kamao nga ang lupai ngan le bit ka graffiti ma ti ang ta nga ang lupai ngampo jile graffiti ma mana yang ta melera nga trasipi ma tanga tadin pat nga kamao pa mga draw kani ishim lifetime lapse per mga draw kani but explain ha ka jo ka forma nga draw ka to ka ketien inan hadin par nga draw wolf but wolf ba evolve na ka jinglong red siya ka jinglong he tao suri kan tao suri ba ka ta kam ayo ban convey ka emotion ba ka dan ka freedom in growth freedom ha ka jaka ka ba
long natural in a way. In that way. Then kini kijing draw barok flash don mentak kijing draw kepada kijing buat cicai pi kepada don kataka maka strong feelings fi. Kadi tahi bang apin ba itai ken thai sakut hakaro badi pelat loit la dia ka wing sejang i kala mi hadu kami sabar jang kata karo ka bala isla syaset. Jadi katahi ka wing ka painting ka bang astnat ya. Hadu manta. Fi kada don jimut sama. Tika Habai day pa baka ka live painting ka ba video dal meta khamtam kisngiya tho jang ki pa ba ka bangay I ba to ka video ka bala hit ha po Instagram ki views Kalam muddo shisha ka to ka di ka way ka ba baro lai te perthelo man ba to ka video tingi rungi sham ya film ba ka to ka video hi habai day baka to ka live painting pa kumno long fin samla me ka jing sham jo pi kumno ka ne ka painting ka ba filia live ka pair ne ka we pa ki painting ka ba filia ta ha ko bay day ba ka ne ka live painting ha baning kong am nga kalam muddor raban le ka ne ka live painting ka jing mud jang ka day ban should draw ki paintings ki mga snow nat ke to mo chupin ha ki jan jing ki brio na kamasa bangay I way artist na Australia Thai artist na po Melbourne Australia may isdang ka ni ka live painting ma tengah kama ba shui kum to shui bini klak kum to kamador ni bangay la di ngan pursue ka ne kan te isam la jang ai di photographer di yong kan nga ma iri ka ne video yong les pima isi it ma banga shi pen yang piru le ka ne bale film le ka ni ma ngapa ha ka jeng artin nga sidon be itu ka mensim ba yang amla ma yang ya mensim nga yang le la ka le mangan ngan shoot hanis seorang kamasa atau kasian seorang yang ana I free ba nilera wa perkat rai kata ka ai ma wa perkat rai kata ka dor ne ka ai na si action ba kan kalan bad nga kama per bang le do seorang ka wena ka wedding ka ba itnat ba do kata ade ka wedding jeng kini ki dotling ma atau ka pangala ang ba ani ngala nervous masundung hatu ka jaka yang na melera nga donang ni tengah nga kemen hama bidan bi I mean sim yang tu kapor tadin pe yang le set up bidang ni pin bet ngana kim parwan ki nang yatho nga kamang apa ya tu jaka saw beje yang pin ke ba fi ko ban pin hana sa hadian pa sa shandor ki nang yatho sa pin kita ki nang yatho tengah nga men sim ta nga apa ka to jaka nga ik reception tadin pa nga to tengah pin la ka pin kan ik reception area ma tadin ketu reception area ka pun details ba di kini ki chill out ki ba le ka decoration ka ni ka par teng pin ang tabat ka nervous ka jo par ba ka kyo ka jo par ba ka pin ka first time namang ka ang bet da to I mean sim ha to ka par iwan ha po hajan jong yang lebet ma ngala ko give up spang yang lebet pendapat de lawan kinang ya taki kla kira bang adan hang ta kita kinang ya tha tikil shandor kita fotografer ilawan ai kador dengan yang na champagne kan ni ma kadang long raf ha tu ka pat danang than tengah drum lu malakat balakan hang tu te yang upload ni ka video ma ngan snan ni ka reel tengah ta upload kat kan ma bahkan blow up ada tu te la ngala edit apa hiang ngala edit la wat taki sound la edit kita ki video murai yang ta apa lintiat ban pasia upload ka reel nang ta ka pai first time hajing im janga bangale Instagram bang upload ki art janga ka pai 1 lakh view ngaken det dang step berbakia ngong mai pet ni mai pa kim tep mas social media so balai ta na 1 lakh view po 2 lakhs view na 2 lakhs po 3 lakhs so ta kala pai 5 lakhs ngala long bai ni ha kana rukam ma tenang tu ken ki break in sayu yang tu ka work janga bat ki sakhat mentak la khot kan hadian jang kata aslang na kum nang asdang aslang na kadagi ay men sim jing samla kan kadagi par adu ka ba mental oi kadang sedang nang meno dang shan tengah sedang dang men Oktober dang men last year Oktober ne November nam tahe na sedang ngikit bok nang la ban nang ha su nang habai day bakane ka live painting ka ba filia ka eka jing pin kre pa fi jing pin kre na kalian jo pi haswa ba pin dan menta ka to ka venue mo ka eka jing pin kre jo fi pa kum artist ning kong ngasit wat lat shwa nai ban kran ni ki food
photographers kiban photographer betul sengi teng ka wedding ba man hakaniru ngakali lupai photographer yu ma ban chan ma betul sengi ti la ang ita tanga persangkat balaman kontak iki kin chandur lupai ka wedding venue shisngi shwa bandan ka wedding talada ngayo lat ban yo ki clients ki ba lat pa ka decoration kala pensukkan yang abangan pin bangandan ka vision lupa ba ka kan long ha tu ka frame ki colors ka theme ka de rong pink dengan ra ki colors rong pink kambun ka theme ka de rong blue ngan ra ka color rong blue kambun tadi pang adop kontak ki clients ru bangan keli ki hangno pikwa bangan le ka painting what da ka dai ha church na pikwa ban dai ha plang na pikwa ba ka background kan dai bet ka tu ka wedding venue na ngan contact ki clients ha kata ka rukam ru ba dai nang ta ka tu ka sngi ba ka dai sinya thopan ngada wan be syaka venue sawaje shwaban wan ki manoru ngadap stang man pin ni tangi ka background sha ba hadin da kilawan ki nang ya thobon bon sin ki siwan miet ki nang ya thoba bon sin ngam julaan pendap ha ka tu ka sngi ya ka painting ka aslang na kum ka entertainment ha tu ka porma nam ta jangki te ki beri ki lawan ki pen ki la kali bet ma la kali play you ngapen ni ki wedding guest ma ki wedding guest ki la kali i pair mo pajudan tamo ki i pair ngaro she smile ki mo hadin bun singam jula hiran pendap ha tu sngi te ngala pen ki bride and groom da along roughly la along complete ngalapan i brand groom badin mga kontak ki ngan rasha shing complete polish bah make it proper namar kadai nam tajong ki kadai kalau makin bu bit saji kan mau ti pi lalong na hakataru kom kan my procedure syang ba kadai dah habadi bitai benta itu au mafimong hapetik ita isin lene ita i por bangan sim pi set rahin la dine pi ko fi au mana pi akran bik taki photographers na hakonu ko do ba fin pit tu scenes ba captured ba fin draw hakonu do fi le hin la dine fi dan kam kata jinga kran sabat kina gashit le lang mo dah ningkong la number 1 ta ka dai sha ka jingkwa hi jong bride jong ka bride baru groom kan ka jingkwa jong ki da kila ong for example da kila ong bagi kwa be hapo wedding venue hapo ka pandal ka bakila ashna da ngadop shandur shanala diru da ka phone ban but ngado ai la ki photographers atau ka par kila shoot be ki photographers ta ka kam ka jong ki kila wan ban dan bride groom tu kila wan kila shang ban ta ngadop pen kini ki bride and groom da la long calm down ka situation but dan shoot kini ki photographers ki bawan ban shandur ta ngala ngandup pen ka dur bangasyan pen ka dur ka ba ki photographers kishan bad hang ta kan ngasang ki bride and groom ko jet kan ma kana ka ba fi kwa ta ki jet maki hang toy ki dur ki swipe through the pictures ta din pa ki jet ki ang ko ngi ko ba fin pen ka ne ka scene na ne ngi ko ba pen ka ne ka scene ha taru ko boleh cuba flap pasal ngarang ko atip ita mga itu video ang masakli ka na atau do fish video scene mo tiki abai de benika live painting pa ki jatiar tu si pa fish pendan kam namar ba ka dubday bed in the evening bat nga tray ka kam jong ma fitip ya kata tengah persangkat bala bandra very small amount of tools nga do bra wave whistle tagi pin brush jong bat ka pin palette jong tangata ngan persang bandra nganom ra extra ra ada de kasngi ban le live painting ngala kit lupa ba nga sya ka kam bangal sa office ma sya nga sa office akit lupa kitiar sa office kam malib yang si isim kitiar la bampor belit pai ban wan biang ka pertai mentali basakut blok ka sebelit kadai ni kata ta kajing blok silang ka bam kai sisa ni kala habla bet kitiar tu so fika sa pilen ti ita i tools ba fisher ra po file live painting iri stand ita easel di can just stand te habaning kong ngasit ngale shwa hamie na mga badan itu ma tadin panang ta danustan ko balong kan ja tripod tamtapa nga persang invest no hi easel balong foldable iba ihe kan ne tambah la full ire foldable masuk if you ba fin ra sa kade was a good investment kan ni hab invest ya kini ki tiar dai te jinjari lagi tiki ki jing apa ba fisham haba phile kini ki paintings pa chofi
Takde live paintings ne kiwi pat ki paintings pa fi amane fladon kita ki paintings gravity fladon ki packaging pa fisha ma by day ki paintings Habaningkong te kadai ka support naka social ma naka surrounding syong nama kad ning habaningkong te kadai katai ka bangi syam jing kum ki artist kadai takawai te ka baarpat ka konsep banyo ka konsep hi kumno ha kanoru kom pangan draw ha kanoru kom bangin capture kamtam habay day ba kidur brio te hangtang kamtam bangi kendo kini ki brio mentang mi thu hire ki kadur jang ki kalong nongwe yangi te ngi haban persang ban sngo thu ba kanoru kom ini ibre di pelun ne iba better ne ka kemut ni kalong kom kata kalong very difficult for me personally menta kadang persang iban practice ya kani kan bah ko sini kan long suk ya nga te hadu menta tang struggle hi kata ka konsep bat ka ship syong na konsep ba ka ship no ka pidang hadu banta pidang ele ban you can ban pa ban tip kam nya shu te ka way pat ka mot on ka kandan mi mo ka jingkalaro hapo ba pidro mo kindan bi ki jingkala le ni ki jingkala ni hang tai phi ka pan kala ting ting pui perkhan mo ting ting matala sola bia te hakno ko dor phi ada phi adjust ya ka jingkala habadan ting ting ka polu kam upsho te hakno ko dor phi ju shim ya kata ka jingkala ha ka bai de ban ka jing tri kam jo phi menchwa perbang dang susdang ningkong ngasih tiang haban pendam ni ke ka pang adap dro kata di gawai ma sin bang la dro cuma dengar haban roh aja insam i customer jangan ikut ahi usentu kula barang sa ma tak alap draw tas sentu kula barang sa ngamhun maka pemensia pengadang sedang ban le painting ngatiang ngadang kajing siir ban iris no kan ban pendam no ngasih om ya mensip ni dah pendam yang ngamla apun wonder show sukum ni kan nang mi isni gipor mentate ngadang ngam cuk tu jing siir amdan shoot tu jing siir ngam bai am lele dang pendam ru ngan salah bai ban draw biang banyak kebanga ahi ka kam kebanga mohon dang la ba pendam si pendam hadu dahun dang la ahi kata jong no ka anxiety ba pressure banga bu halade kan halade hi siman te ka work process jong menta ka dei nganum ting ban pendam ni kata nganum ting ban pendam nganum ting ban redo once you fall try again banyak ka ba ai kum tu klem da ka jisuhun mo yaki kamta mi ki clients kata te kumno pa kalong ka response ne ka jing shem jong phi na kilian jo ki clients jo phi kalong kumno ka response sadu menta mo ma phi la le bo tli ki ki kam jo phi la kilong ki jan sem ne ki customized designs ne ki painting jap ki kumno kalong ka response jo ki clients jo phi kumbalong man gibre mo nobody is perfect kata te bat ngaruhi bun sin kila kada ka positive response but tang ba don hikipor ki ba don ka negative response ki de bang ikla ko akum ni ngiko ada kum ni ha ka ko por man sha padang samla pa bangas dang ningkong ngadang ka mau ngadang arpus nam de ngadang arpus nam na kandai snam marsnya ka negative response ngrasir adon ka jing siir ta man sem mentapa ngasih ong bait ngasih persang bait ban kiliki ka kana rukam pikwa ngan le biang mele dang le biang ru kana rukam ba da pika bangan na kamay ngan le da kamay akata rukam along na kum teamwork ta kam der tang kai ka ba phi yang ngan le bait kanang perfect bait kam numlong sudah kata rukam kan ban ngam siap ting kan ban opinion naki da kim start ngong be honest ma be honest long film dan kata ka ban personal mo ba friendship no personal na makari ka kam ya ban hol mo bakatakan mensya ngasim personally ba kat ke baki ang mentapang ang it's not right kam day mo ka balong ka baday ban sim personally kini umdan hira manam na balang janay 100% taka bahahi badan teamwork client bat mangi ki nong try kini ka kam ma kam Habis di pak begini kiwe pat kini ki live painting bafi laju dah mentaru. Kemudian kalau kerja day jo fi pat ki wedding gas mat kemudian orang fi meneru kam day ka basuk ban pendap hang tu mo. Pidu pihak hak tu kapor di long pihak beli pendap hindiat sat ita irof drawings. Tapi kemudian kalau kerja day jo fi pat ki wedding gas makin dah nak rezeki kiwan kerana fi pihak ban susu am fi pressure roh jo kapor. Kemudian pat pite ala kami le day ban hab ya keren pat ki film la ban shu you makin pun kin keli ini tai. Kemudian kalau kerja day jo fi pat ki hadu mentata
ki buan hi gas kim ju pendek ki suyang na dian mah ki suyang de pet ngadep sengoto pa di kilayang na dian baki damun pet hang tu ka ngas ngoto ba kata ka pressure ke baki ting dah ladap ite idras kilang ladap idras ngadep ya sengoto baki pasyaw na dian mah teh dian pa ngapersang hi berinterakat bala lada dei ka painting ka bakam cenjar nganum yelek kat bala banum interaktan baki ngan concentrate be ka kam dan bala dei bakam supan kumbah kalas wedding painting ru ailat deki kena ru bikin simpan mah bikin simpan apa ada ailat deki ngada bang simpen lang tigi sim ki pin brush ki lum arpau lai pongot hang tu jaka ki ang ai nga kongkong ki sit pin lang lalong no kumbah ai lang ibenta jong kita hang tu tak teng ki bro ki confuse nga bat ki entertainer ru teng si dan before na ki client ki ona pi entertain ki kids rumah ban le painting ana wan semua ngong nga teng ngas dong mai ki ngale live painting tambah ting bai ti video bang video mai ki dan bentalang ki kena ki dan bentalang ki ang ta turu teng bon ki kat nga ban le face painting ru ki sneaker ki birthday skum tu ki si dan basukat ban le face painting ru nang tua kawan kata kan samantali ki long ki events matajap ki jat ni lami kini ki bang ka art mo film ni la don ki ni ki ban ong film ni kai ki kena ru ban draw ban hak rong ko di ba share draw kum tu kini kalong no mo ma pilat ban kamai jak po ndia do layo hinang tu mo di kum shu kum pa me shwa ba ma share draw kai ma shile ka bi rong mo lumala ma ti long fin batay hindi at pa yak rukom tri kam jo phi habai dei ba kini kumno phi penwandu yakini ki fi plan kumno yakini ki compositions jo fi ki color theory jo fi hakano ko do fi set plan yakini haba hakino ki jing draw ba fi don mata okay te ha ka bay dei bat ka mixing jang ka color kaning try ka dei ka ba etam na baro ma hak ma jing ni kinang le ya ka jing draw painting kan teng dangi ni mix ki primary colors kemudian mah RGB red blue green dengan mix ki primary colors dengan nang raben mix ki kadang ka color wheel bat kidang ki warm color siliang kidang ki cool color siliang mah akata ka color wheel bat dengan long aware la dengan long benya ya kan ka ruka mix jungi ki rong kamtam me ka dur berioro ki kelarong ketik na teng ikak ban pin ya ka skin tone bali ibrio telap dangim long banyak raya kan jing klik rong jungi ka kelarong kendau na ibri balik ka kelarong kendau na ta ka rukam ngapersang ban kenmau ka kalawil nani kaliang ka dika warm tone nani kaliang dika cool tone mangam dai ban intermix kini artli ki warm ki dai bela ki warm ki cool ki dai bela ki cool but dang ako ban mix ki kan dai bela kajang dah kata rukam compose kan ka colors kan kanang bakanum long ka tinang wai ki ang madi colors dah rang ban light kalong madi dia nga hablong aware bhai ka composition ki colors ka kalowil haban mo film hapit to hap study ru hap study ko kalowil study kini ki compositions pa hakano ko do fi jo compose hadu mentang astunat hiban le center ma bandan kane ka composition membu beha center ya ka subject ki janga kadai tang sisien hi dang baklaranga we client iko nga ban pin ya kane she family belet sha ka church yang nga ko ba fin pin ka we ka church bang ko ban pin ni ikme baba ikon ba ikpa ba peten ikon arngot yang nga ko ba fin pin laingot ki kon ma nga ko laingot ki kon ila ang tu ko pa na daklan bo sangot nga biang na yang tadin pan hakatu ko por bang pin ni tu ka painting kala long no out of my comfort zone asyang namar ba kamlong center show ka church labu sya kani kaliang ka ki family kam de center channel kaliang bat ka along no kum ka spiral composition mod kin he bha kani family ka church kan dan sya jangai bat ka church kan rit bha okay that was one of the first painting bangali ha spiral composition handai bun sin ngas tunat be ban bo iki subject in the center bet kan long center bet na dien kan long dark lane kan long blurred out but ki subject part kin long pop
kan pop out but dah fipat ka pending fin ining kong do yaki subject in that way teka kumuta painter no artist ma teka ke ika jing mentoy pa pio na kini ki project ke ba fla juda mentabun tli la kalong hakan ka jing draw kan draw ne kan ka live painting ne ki ipat ki kini ki ini penjing ni ki painting ki besar ki bara ka jing mentoy pi jing mentoy awit nga laban ong kaway di ka connection but ki client kata di kaway kabang adas to not shakan kada ka connection baga baki clients hiban nga just not habans nga ban dangala dayo liki clients ki balong creative ki banga ki ang may ngako ba penwandor ka ni ka jing mut janga ka jing perkat janga ma kita ngastunat haban kita lu besit padro ru ya ki baki post ni ki padro ki ang persang sa penwandor ka banga ngamodor ki ang bunsen ha ki jansam ki long kumi ki kamlong mo creative nga kini ki jukki ba kamrem ki long ngamtip ta kana ru kompila tambang ngako ba yune ki long ikam ta kami ngako ba kan ya une takatu ka challenge ba nga bangan ciong na bandik di ma banti jeliau ya ka jimu ceper ka janga tengah nan ba kata bas kawai pat ngalap baka art he kalong permanent the fipet ya ka juk ka bare ma ka ka ba PE na ki for example ki kifman ka ba PE kan dei ka painting sebekile hakan ra kita ki dieng baki draw ki brew baki draw tengah baka art kalong permanent but dangi all over the world ngi baka art ka deka wain ka bapen ka jinglong original jang kita findapet ha kalyang jang ki kompang ka janro sa Scotland kidan ki la ka jong hi ka pattern hapo ka janjong ki shani rikasi kidan ka red baka gold ka pattern hapo ka janjongi tangi pe China rong sao dangi pe Japan da ka wera dangi pe keleng gariam kai iba ka art hi ka de ka balong silent tamangi tebet ling baki niki jing draw la niki ki balong artist ting kapan ya per ngi ting kapan ya per ngi rang asusi ha ka society jongi ka ba kim jo I mean sim tan ma ka kam tam India kim I mean sim tan ka ni ang bet pili benang bi doctor pili benang engineer ada lada kam don hira ka art pitang India shock culture ma hang ne so colorful kalong diverse ha kijat kayu kijat kam dangi pet tangan ni nak state jongi ba state kerala kam de doktor ka bagi ka nongri kita ki doktor ka dai ba ki ka culture jong ki ma hakanor kom ki breu ki long but hang ne hakanor kom ki breu ki long ningkong hi bang ide visually appealing di ling ba ki artistic ventures hita ki bang iling ba ki breu in a way ngabas hay kata kan haba nga rung ha kan kelintia bangan long kumi artist kan kadi kata ka banga snow ngaingo ble banga ita bang ingong ni pleng ka art ka dan nadu ka porandai kampat yap ra hadu mentaro Habis dei pa bakani ka mural painting ka figure drawing kini ki kanwa to long pen siam lang ya ka jing ngo jo pi habis dei bakatu ka jing draw ka long kum no ka ma ngatip ka long ka ba ru ha jo ka por ka long pen samne me ka jing ya len ti jo pi ka tu ki ideas ni ki jat designs ki ba pu just tanat ha ba habis dei ba ka mural painting okay tak ka first mural painting ka bang ale ka dei kamera jang kada kamera jang nga kamawi imei pa gila dan tayeng barasna thama kidan kirong ka ba tam nga ang palang ni aman shimik ni kirong ma yang shim tambo pejing ra ila ang kata pejing ra tengah kamera sangat draw kita beli kamera jang kan menchwa kata di bening kong tam banga le ka mural painting bari nang ta I contact Bible study teacher yang pilane man ay rong cafe yang ta tengah ang ini ngapa jo ay rong rama menoro mairu di iba ni bre ba men sim ba ngai ang nam lera ikong yol mensyama yang lebet ma what kuslay kata kador ke lebet ngako ba fin pin ba fikwa ma hapa kata ka kanro ka jong cafe ka jong ibilash na tengah kama bang draw da fi imentan ka first ba fin intikidor kato ka
orange background ki dai ki leaves ki bayo ning kong hapol bangala mural painting ka jing ka banga syambay mga dekin thai tama kata ko akli kata ko don ngarap ne kata ka jing na mo don ngarap pidikin thai ata long kham na makala di ka pulro la omur tadi kelas tu kala he ka jing he ro ngasa sgo tu dala tray kata dan ning kong tes sus sampai le jong nga ka first mural painting tengah lep himerway nga kamau assistant jong tu ka pa di para jong bidang den issue I men sim nga ban don lang tu kan tengah la draw itai bench nga kamau bat ki books of the bible dan bat i coffee hajrang til tengah la draw kita ki outline ila Sma taru kami la long kami nang yarap te nga te dala push kito save it time to fi po jo piru kasi ba time te dala push kito ki rensan ki bakham hajrang hang to ken lang ka struggle nga do panjing yarap na ki trayeng ang ice tool na ai gam tuma te kila ai ning ko ngale bedak wall pen ka wall plastic pen jar baban mix hang taru nga syam gajing dengan hang ta ban mix kata ka plastic pe mix be ka thena kalong messy ba no messy te kala kambam ka space te ngala kam jar the next time mga ka wall paint and another mural katari hajim one hajim ha umpling ikat ipolok sa kanya nga ban la kata yang naya yarap lagi ngima i direct kita te direct pat andi nga kamasa te kita pat namal ada lang bat ki I realize kalak hamsuk kan kalak hamsuk tengah lak ban concentrate be hagajin draw ki kile pin lang ben hang ta hang tu kan ong ni dan kam imam nong yarap ki banyak dan kam bet ki ketim ketim wa ketim makir ki artist ki ba bit ha hanya poslong tem lalong na hapor baki ki pin lang banga pin lang baki lap hang ta nga syam hang ta kan plan ki use re kita ki pin ki bang use nga manchwa ki use ki way ra hang tu nga learn to show kan ba plan ban ai kan ro kam dan tang sijat karong kadang ki jat rong bat ki bun jat ki rong dan kam der tang plastic pin dan ka wall weather shield pin hadin dan ki water based dan ki oil based hang ta kan nga salap ban nga syam baki basuk tam ban pin hakan ro de ki water based ki water base bat ki weather shield kita te ban kendo ikini ki team along the way hapo shilong ki pun hagi artist ngat ngidan ke WhatsApp group jeng ki artist bang ngatrai hang tang ngidan arpesangan imat ki artist kan arpesangan ki lakajang kilan kan lakajang kasap kajang ki lakajang ka astag ma pi menero mo tiki ki teknik if bendan kam ha bade ba kana mural painting ki bonsia labit ka thread teknik kata dai ba shmur dang ha ban draw line ban drong ha na do na clear to kajan ni do dip be ya uni thread ha karong instead of using a ruler ngin do use be do thread tip be do thread ha drong but shu I will slak hapa kan ra te ka tadi ka way naga teknik ka bangalan hadin ka patsuk ha kan ban la yakini ki mural paintings but hadin pat dangi ko ban biang ki grid lines ngidup draw bit ki doodles small doodles keleng kata rukam ngila ban pen benya rohi ka jing draw ka jang those two techniques bang use ba kan temo ya ka bamanta people long pistana hai kini ki pelong bit ka long traditional art no la long traditional art tena kaleng jo phi pisngo kupno ba kani ka traditional art ka long habayanu jo pa ba kani ka digital art ka ika jenga pher nga realize baki brio ki stunat hi ban bat ki art ma ki stunat hi ban bat ban e life ho ait ba ka juk ka bamenta ka dan kuma flei ki AI paintings dai flei ki AI paintings de hakapor ba kami ning kong lay ki brio ki ang bat ba imat dan kam shu ngi ki artist layap kayo ayap tarai kayo makala generate ni hang tu ka ba phi tada ki client ki ko ka painting jong kla bo lung ki shoot ba kla lion and a child baby on a child ta ki ang bal ayap ba nga ka ma ka ba kami ning kang ka tadi last year half of the year try per me ba ki artist kila panik lo tengar di way ni kita ba panik kan mun tahu sudah yang ibangin lang ki artist mah hadin pat kanang mi kisngi ngai iba ubrio tadi ubrio hi pat ki persang hi banyo ka
kan ka balong intimate dah Right. but la banyak kata jing long intimate balong close but ka AI but ka machine masuk ang no ki kwa hi something balong physical bala hi ban kata balong traditional bagi sngotu bagi brew ki trash tam tang banyak iwe brush stroke ru ki trash tam banyak tang iwe sculpture ru iwe shape ru Tahu masih light shadow light shadow ru kedai kata kan nama jong kata ka traditional art kami apra kami apra bangatharai kanum yap hira bayade bakane ka AI matharai ki brew kin suka ban le kan just for fun he but smudur da ki generate ya ka AI picture ki print out in AI picture ki bu frame baro ki bawan ki bakade ka AI picture ba ki ba pet ta frame yang atip dah bade basu generate ka AI tamar dai hi ba pin ka kadang itu style ba itu betul di AI too perfect asyana too perfect kan the day he ki traditional artist pat ki ba pin a painting pat fini ki brush stroke fini ki mistake fini tiny paint strokes na ki rong la na ki aka ma ki ba feel laban physically the fiktar feel laban yo ki texture kata AI cannot generate that. It cannot generate that at all kan. The day shisha kusmudur hapo life kumbang alem taki life paintings ma. Diki ang banle na do AI. Along ra kumju kum shishandur but print kadur but bu frame de kadur along kaju dai. Kadang gajing songkya ka paper ba ya ka painting ba gajing songkya kadur ma. Ang bakadur kam day ka art. Of course, photography day ka art. It's its own art day. Tama ka painting ka dan ka way na ka siyang kyakan. Tinan ni shakmat pat ka ka ba fi jangai na ka thong ka ba fi kwa ba pin iyo mo ba pin ya ta kalin ti jo phi ba pin yo ta so jo ka jing jo ba bun nga ti pinang bun ki lin ti ya jo phi mo pin dan be ka thong maklam ka thong inum la ban jam sunu ti ka thong jo phi pat ani shakmat kum ta painter kum ka artist ka thong jo nga ta man ta ka dei banga nga persang kat bala banle art full time kuma fitte banga dinang hikaya ka jo ka por te ha ka jo ka por nga di artist but teng ban pendep iki painting on time kam dei ka basop te nga ko hi ban pai ha ka ta ka pot pa nga do siang na bit ma ado bla ban long skill hadu ka poi ka pot banga nganum dan kam shu ban rely ha kane ka second job kan ka janga bang kanang bangan yo la ban le be ka painting full time te tanga maybe ha ka we kisngi nga do bla ban yo order try man tayo te dang la yo order try man ka tayo try nga la ban quit na ini ka kam bang pursue bet ya ka de ka art full time kata di jing sne jang na lang det he kata di jing sne jang lang he kasi mudur bet ba not possible ka ba menta kam try ka dik ek bam la ban long ma tamba dang pet menta pa ikom makala ban long kan de kerman ba ka we sing la ban pursue ka art full time tu ya ka ba menta long fi dan ki training sessions ba fi atan na hakno ko don fi dang di bit self taught na la de na hakno ko do fi dan ta ka jungmut ba fin atan some training workshops ne programs haba dang hadu menta tang dang de self taught hi bang astenat haban chupet observe and work along nam ta de hadu menta dang de self taught tamang ngatarai maybe ha in the future ngaku hi ban batan kita training session kena ban tebet so ki harap gitu bahkan tebet susu teng shit ang da filan lagi professional peak him dan kam shu ban up hadu san snem ban bil hi ka skill she snam phi lagi professional la ban learn ki ta ana kam yo shu ki jing sampang ki knowledge jing nang jing tip la share ka knowledge so ki shangi kan temo ya ka ba mentapan long ba ya ka ba mentapan kum no pat phi le ban update le de pat bikini ki skills ki techniques sampai de ba ka profession ju fi hadu menta ta kadang dei YouTube dang dei na YouTube ka bang adang pet ki methods kum na ban draw ki methods kum na ban paint kum na ban mix kum na ban ai ban nga sngo kum bala di por bangan what not a mentor beli a human mentor ban iya nga ma ai nga dang jing duna hadu menta dang bang learn hina YouTube hadi na but long fidan kata ka ba ma fi manemo ka jing trang ba pin nang pin
tebet susu abai de ba kanika kam jopi ba pinang ade na bu tang ikirman du pinang long rukum sibenta ba pin ai lang ya ka jingnang jista jopi ru sheki we ru kam tam ki bastana ya ni ka at Kada. Kada ita. Desho ngilapoi shabakut jene program but shwabangin perkut na program nga kuntu ya phi ba pin ai ka khubo le ne ka message kam tam e ki ba pe ki ka program namar akterman sha ka ne ka program kolong ka ek ba ngi ya kentiu lang para jat bandung ma lemba ki sap ki pong ki bangi don ne haman ki jing im jingi malakas ni te ek ka khubor ka message ka para Ta ka kubor ka bang ako ban ai shepi ki bapet je kan program lada pi de hi local artist ngako ai pi banam do man siemra ngila poi ha ka juk menta bangi kum ki artist ngi don kalat ban pen i ya ka skill ka jangi ban ngam ko pin do man siem lada pem yo support na yang kumba ngaro na menshwa imay pagi support yang atang ba maybe financially pat ki claim support ma nga pelang hinala dia ki bantit iway pin brush bantit iway pin bantit ai pelang hinala dia ski pinang kiu wadu men sim da pipet yakini ki artist ki balakam pau nam shu ang nama ki download ki tiar barang ngako ai pi banum do men sim da pipet ikom kini ki chan pipi dan laka jangka skill ka bamana menoru mlara ban penbuat dia kata baru kilang unik but nalade yalade hi trishtam bo ible hekman but long ki bru ki ba long janai ha kai ba phile tetang kane hi ka message pa nga karman ma phinyo man siam na kane kulbi shibun sharan ya ka jingsam lam jofi ka jingya lenti jofi ba kumjuru ya ka khubor ka ba pi ai tang ki pa ba kumjuru ngi baro ki ba don mata ka ni studio te kumjuru na kaliang jongka Dombosco Media Network ru ka kitbok yang pi ba pinang kam ha shu ki kam ki jam ki ba pitmu ko ba pi ong mane ba ni ka singa so olong ya ka eka ba pila kata ka dream kata ka jinghos ni jopi na du pidang det hadu ka ba mentaru ba filong kom ta artist thank you ba pm kamai jakpo dan ka kamru ba kumjuru ba kibru kinang itu shu pi ka kam ka jam ka ba pi tre lamba ki kam thamai nang ni sakma pinang pinmi kerman ni kerman kata ni kitbok pinang bhash ki kam publish bun sharan but kumjuru fi baro ki ba pe ekane ka program ni kerman ba pilayo shibun ki jimpit ilinti na i samla shadan kamtam e kuma i kumpa ila pen samlam ya kajingya linti jing i kum ita i nongdro i painter i blajudon menta habun teli ki jingdro like long hakini ki live wedding ne like long hakini ki jingdro kendro ki patip kum ki mural painting ne ki long hani ki jingdro le ne canvas painting inu ki nuru na kamtam e ki tu ki bastona hakani ka kam art ba kan ni ka art ko mo ong i sharan kam di ke ek ka ba ku ong ki por handai mo bangin numla ban em ka mai jok po handai ka ba manta ki bun ha ki art ke bangin la ban em la ki long ki pasondur ne la ki long ki nong dro ne ki nong wai ne ki nong suja ne ki no ki no ring la ban em ki ni ki skill ko ba ong i sharan but kini baro ki la ban ulong tang la dangi la ding i treshitom bat ngi ya ya kalinti ko bangi tmu na do bangi trang ningkong hadu bakut in pendepet but kumjuru ke ek ba sharan yong you don't come hinja do ye training la kino ki bastona ini ki skills you don't come malit ki training kanang ba kinang pen polish kinang pen phana shu ya ka jingmo ji perkhale ni ki sab ki phong ki ba obleu la ai kerpang na ka benta jingi iwe tingi se sham yang pam ha ka we ka program but ha ka we ka tayo kubli shibun